Da kajing sngo kya kabajor, namar kajing nang kiyo kajing kerni, bat kajing nang ngop jong kisamla hau drog, ubala long shisha unong shun bakraw ya ka imlang kasalang, na kalyang kakenhun jong ka Cinchona Sport Club CSC, haringkat kajing karshan lang da katanat District Social Welfare Officer, Ribhoy District, ha kahanyo tarik jemang, kalasyem da kasin jam ban penlong da ka program pensyai patba, ha kabayade bagi jingma da kajing di buat, kamtam udrog. Lasdang ya kanika program dak ba penlong ya kajing mare marathon ke basau kilometer na saidan syakamadan paham sim ha kabalawan banyashim benta shitham dak samla jong kathan ha kanika program lawan ajing pensyai halor kajing ma jong udrok da uba me bantaryang ubalami khmat na ka Kripa Foundation ka kong Lingdo District Mental Health Program na ka Civil Hospital Nongpo kinongelam ka Cinchona Sport Club kabakan thop ya uba Robin Lingdo President uba Anthony Nongkendri Secretary nalor kiwe kiriu rangba ha kani ka singi ka Cinchona Sport Club kalayo ru bansam ya ki khusnam shakinong job ha ka jingya mare kabakan thop ya kinong job ha kalyang kishenrang ha kaba umonas bongrung ulayo ra ya kanam paningkong but sa ujimon makri bat ulapan kraw thaba ha kalyang ki kenthai kinong job ki kenthop ya ka filinza hansepi ka barisha khamdaj bat ka julena bongrung habang ipet hadisnong itaw jongi mla chu ikna kibadet kibashipho kadbai kharas nyang kilangop honi judging di o bakta om tang yaki le bakta yeng kesam ningkong bakta yak imlang salang hibaro kawai sakawai pat ke center kata kadi ke drop in center ka counseling centers ka bang ibu hangte hala sumer pat ya kani ka center for juveniles namanta ki kena ki bakat ra senyam hapo ka center ka dan hangte hamau ka siang hajan ka orchid resort ka badan hajak khamsharum jong ka nigrim hospital te ya kani ka drop in center lani ka counseling centers ka ba ka jongi ka dan hangte hala sumer ka balai ibu ya ketua ka counseling center Indian ngan cipun chai halor kata te don na pleng ki long yeng ki jongi lani mo ki balangop ha kane ka jili jong ka jingkerni jong drops jong ki jingdi penbuat boper kim kot bor banyalam yaki hun lani ki bahing jong ki sha ki treatment centers ki rehabilitation centers namar kata kadau ibu ya ka counseling center hangte hal shumel bat sakoi ru beleng ibu iki khnang banyarap ya ki bahing asem kaba mo lada ki siam lani ki lap ya ki bukum kita ki brio kim tip lani kim ngau thu ka ei bakide ban le Bunsin kadika first time ki kim ngau thu kim tip te lada khna ulang ngap ki ni kumlo ban le na ei kinwa jing tip te namar kata kadau ibu yaktai ke centers hante hala sumer kamon chu ongno ngadu ngade we ni kita ngadu ngawe ni kita usamla upada jumat teng yuni te namar kata kadau ngawan chakmat banyarap ya phi ban pentep ya phi ban pensya ya phi kumlo ka kta ya ke jingim jonga kumno ka kta ya ke yeng kesam ko jonga kumno ka kta ya kisnong bat kabangang asa manong ipi la dadan na pdeng jong pi kibam patip totip no mentah bau ni ujat jingdi la new drugs ubong yetim ulong boma hadu kata unom kta tang yapi nrim kta yagi yeng sam ko jong pi un kta lu yagi emlang kesalam kibaro ko bai nikong kalong ba balai ki brio king up how new jat jingdi kamtam ki khna samla kabanikong kala manlong
Mo nakadaw jong kajing kuat tip kuat mat ulong kumlo on dalamat anang lagi udi we ni kijak jingdi uba badu berjenjar tam badu berkelain bor tam we ba pilamat kam jenjar banat no Nomor kata-kata may khot na yawe repi. Persiang man kiar na kini ki. Kadkung ka study bagi pulia bagi usnyang las arja ka khandai kishan ba kajing menungkam kamtam ha po Meghalaya ka jomi use of tobacco is highest at 96.4% among the school children in Meghalaya. Apo Meghalaya ka jomi hadu kanu khandai punriu point 100%. Kata kumbut labun tha ki khana kila sedang pan penungkam ki penungkam ya uniu tobacco. Closely followed by Nagaland. Tika 1 second ka Nagaland ka has ka deka Meghalaya ka jomi ka ba penungkam ki option. Anta ka 1 ka Sikkim ru. Kata ki yo ka percentage hadu 8.9% ka Meghalaya ka jomi sa kaji penungkam ya uniu hiroi. Nanta kawan mat ka Punjab ka percentage ka jogi ka dong kat khandai point 9%. Tigini kiwi pan kajing penungkam yang kini ki pat inhalants kini ki marijuana ki cannabis pat idon kiwi ki state ki ba kham he hi ndre hapo Meghalaya ka jogi kajing penungkam overall ka poi hadu lai 4% lai 4.9% tang hapo ka Meghalaya state ka jogi kani kadai kata ka kajing shisha ba ipet ladang ipet ka kung kani ka study nisham ba kajing penungkam kini ki substance kala kyu bha hapo ka state ka jomi kala bande ka we na ki state ka ba nila penungkam ba tha ni kini substance takadeu lemba kani ka research ka ba kila sham da kani ka da kini ki start science ni de ban kendet ban riu mo ni de ban kendet ban riu ba kajing penungkam ya kini ki drugs kala kanai ba hapo ka state ka jomi berkadai ka kawan lingkong balik ka Punjab menchua Punjab kawan lingkong ndai minta kat nami kisi ka Meghalaya kala dei ka we na ki state ka ba wan shikma ban penungkam kamdei ba penungkam ya ka bhan dei ka penungkam pan banda ya ka basni nema bali ngai thu ikini ki facts pide ban long aware ka Meghalaya state jomi kadang ha kanu ka benda kani i ba ki awareness ki lasang bon nama balai nama kajing kanrai kajing penungkam yang drugs kala kanrai bahad kata-kata ba bun sen hi ki age group ka ba ki ngop ha ka de ha kane ka age group ka joki ka de ka age group ka ba long high risk ba nama mission ka ba ni la tre pos permission bon ba ki khana ki ngop ha ki ni ki jingdi Bat ladang ipet, ladang ikeli, mo, sibuk ladang iwan apa Australia keli, sedang nado melu, mo kajing sedang berjongki. Bungsin ni siang ba sedang nado ba kidang, dak hakish kosnan, karwesnan tidak ada sedang. Na oi sedang, no kuai, biri, sigaret, dan entah kaluan, kidang kapatan. Okay, dikani kajing penungkam, ya kini kisoksan buat ong ba. Bapi dor tenun kam tang drugs kalau ka kata hai ka mega jompi wat pida da pidi ya kini ki cigarette ya kini ki kwairo ka kata hai ka mega jompi hinrei hakani ka generation jumenta bali focus hai no drugs mar ulong highly addictive uba ka jista ka jong u ka jikta ka jong u ting pinpoint per khan lada phima tang shisen asin ro ulong addictive makta direct ya ka Jabin, okay. Dikini kita ki facts dan ki jing shisha ki bang nisham hapo ka state ka jongi bagi di ban aware ba yim dei ban kta mo